pai ba ka sonong po menta kamin kilaki wen hadin ba ka dan ka wei kapla bala eno haparing surong klem dan pa wan kam satya nakaliang ki pulit keri boy marma kilahyar sya ketika jaka ban tawel bat kang sendan ya ketika jaka bandum aila di kipat ba balet bawan na ketika jaka kat ba kidang am ya ka kenhun bomb squad ki badang hiar na nong ba shilong ban penchisha ya ketika pla tat hadu bandatho ya kini ka khubor patla ban tip satya uei badan ha ketika pla kabla shu eno hasurang bat nakaliang ki pulen kidang pelong ya ka jingtoket ban lam ya uei badan ha ketika pla Sige,